Balay ki samla ke jela kimpoi syakathong habaya day bat ki examen civil service jong ke UPSC nadu usnem 8,000 khatlai. Ke kita ki jing ki ba ki samla pule ke jela ki mat. Barhatu kata ke skim CM Inspire kan ai ya ke jing kershan ke ba kongsan ya kitu ki ba thrang shisha bani khun ya ke examen civil service ha ke jela. Jadi ke cross fertilization of ideas. Tapi long critical thinking dia. Tapi suatu pi snow baki khamlong khamnep maki pi persang banyak nep long baki. Kadi ben kenja ka exercise kadi ben don ka ban sport iki talent dia. Nadu school level. Kadon ka kpier ka bun ki dingso. Ki bala ban sei. Yo dingso khabai nadu ko pistam thung. Adai ka bakren lu mentir ba ka long. Anda wa sedang man sei kiso bar ami kiso slai tengah ngopa kam do jimot su. Jika tu kejing penkret kejong pi kadi ban long baik ba pi tip ba sisin kasing ngan lek ban penkret ngan interview pada bang ngapun penkret tang nam taga ka prelims long run baik. Long run baik kala. Ka bakongsan hi kadai before preparation. Kadai before preparation. Tilada kiyo akum de kejing harap kan long shisha ka igi besar. Kumshi benta jong ke sin jam ke bakongsan bantai lani ban wanra ya ke mensim jong ke jing yakun hapdeng ki samla ke jela. Sarkar Meghalaya haka arfoi tarik uyayong 8,000 arfon riu ka lapelat ya ke skim CN Inspire ban kershan ya ki samla ki ba angnut ban yakun ya ke examen civil service ha ke jingpen kre jong ki na ka benta ke ni ke exam ba kongsan jong kari u menteri rangba ke jela u konrat ki sangma u la ong ba ke ni ke skim ka thumu ban wanra jingkala halor ke jingnang hiar ha ke jingdon jong ki samla trairi ki ba saiso ha ke examen jong ke Union Public Service Commission. Lingba ke CM Inspire ki samla ki bala jam shakhmat ya ka preliminary examination jong ka UPSC kin yo ya ka jingyara pisa ka ba sanpho hajar tingka kat ba ki tupat ki ba poi sya ka thong ha ka means kin yo ya ka song pisa ka ba shilak tingka kumban chupin kan mau ya pi ka jala Meghalaya sashisin kalamat biang ya ka jingdo nong na ba omshim don iweiru ikertong na ka jala ibala seiso ha ka examen civil service jong usnem 8,000 arhosan. Kitrairi bakaddo na Meghalaya ki bala kinjo ya kathong ke jingjob hakani ke examen ki long kokong isawanda lalu bat kong dari bhalindem house nem 8,000 khatar. Hakwe galiang uswapnil bhattacharya ubala seiso hakani ke examen house nem 8,000 arphulai uyailong ukurtong u barangshen banjob yakani ke examen na ka jela. Balay ki samla ke jela kimpoi sya kathong habaya day bat ki examen civil service jong ke UPSC nadu usnem 8,000 khatlai. Ke kita ki jing ki ba ki samla pule ke jela ki mat. Barhatu kata ke skim CM Inspire kan ai ya ke jing kershan ke ba kongsan ya kitu ki ba thrang shisha bani khun ya ke examen civil service ha ke jela. Tungin ya pet mentang ngadai u Aaron Lingdo bat ngapdiang subha ya pi sya ke street talk. For many years, our representation in the civil services has declined, and Meghalaya has not seen an indigenous candidate enter the IAS since 2013. Ki nong isim beta jungi hakini ke episode ki long iba Rudy Warjri iba long u officer bala Shongthaj ke Indian Foreign Service bat u ambassador berim nga pediang subharu ya iba Lombok Starwell Marngar iba day u president ka Khasi Students Union lane ka KSU. Makadu khatwairu nga pediang subha ya iba Albert Nongrum iba day u director ka Edrex Academy ka Shilem ai jinghikai ya ki samla ki batrang ban yakun ya ki examen kum ka UPSC ka MPSC ka SSC banking bat kiway. Haswabingin po siya kijing yakren tungin persyang ban snuthu ka kata ka CM Inspire tungin niya sngap ka ba umintirang ba ka jela udon ban ong halor kene. My dear young aspirants of Meghalaya, today marks an important step in supporting the dreams of our youth. For many years,
our representation in the civil services has declined, and Meghalaya has not seen an indigenous candidate enter the IAS since 2013. Today, we take a decisive step to change that with the launch of CM Inspire. Through this scheme, candidates who clear the prelims will receive 50,000 rupees, and those who clear the mains will receive 1 lakh rupees, helping reduce the financial burden of preparation. This initiative is designed to empower meritorious candidates and encourage our youth to aim higher and serve the nation with dedication and pride. I encourage all eligible aspirants to apply through the Meghalaya Administrative Training Institute portal when applications open. Baru dengan Pasha Shapi Filio Sngo ya umintirang ba mentan kijing keren sedang nak kalian jom pilih ni kita ki opening comments halor kene. Kublesibon Pak Aaron ya apa kene kala man ya songomnya ya jumut dapat sunat bat alam mangarang dia ki de ki no yalam jung ki samlaj ba Albert mo ba Albert badan taka Edrex Coaching Academy kide maki ki ba ya don ketiga don bentalang lo in touch wat ki samla jeng benta ni tela along ta khaila hamlang outdated biat tang ba ngalong in touch si ba perthai bat ngapule ngalong alert bat man kasni kai ka baja kai ka balong namar lemba kata kade kata ka ba penlong ban trekam ke jabiang tia pi kam kut na komboang from cradle to gurviat ka long bat kajabe ka tengok lang wo trekam bai tiban shu ndiat fangani ka jingkran jong CM fangani ka scheme kat kum mangapuli nang tu kadi kenja monetary reward mo bala pass ta ka prelims bala pass ta ka mains ni men sham judang kum kita kan jutip hi to kam nilai kabiang haka jing so jonga kini ki reward kim kam don meaning kata-kata jing so jonga mo kila ban shu a incentive ndiat kan dai namar ka bakongsan kadai ban gurung phi ladaka sarkar ka don shisha ka jingmot ban tunmi kita ki ban yale ai kan ka exam kita kamot phi kan ka coaching ka de ban long ka coaching center ka bolong ka ba jiet ya ki ai ki ba don ka you know ka main ka jingmot ka jing perkhat ka ba ka jing thrang ban poi siya kata ka mo siya kata ka thang bat lengba kata pat day ban alut kalat maro khoj ban groom yaki kata ka rukom ka ba ban develop yaki bakin la ban poi siya tal la ki poi siya ta non kam kata ka reward ti kata ka san pho haja sila kan don toy yo ka jisko janga ka namaringi men swam don te bukum kita bar khoj kadai ka jing thang na la de ti kadai kata kan ti ladala ban develop ya kata kajing thrang jong ki katu kat ni ki badon kajing thrang shisha kadi kata badon ka mo jing so jong tang mo skulong tang man chu Tengin sa Pasha tan mga satu pi ambak ladakadon kata kajing terang ngim don kam bende don ni kita ki monetary rewards nak kalian ka sarkar. Aku an Pasha ba alam namar YouTube kan dia ikinong pe ki jongi halor ka timing ni ka por ba ka sarkar lawan ra kan ni ka scheme namar ko mo pi lakhat saus nem menta don manu try rina Meghalaya ban pas sikini ke exam hadu unta landu absnem ar hajar hatlai hatu ka sarkar kala de ban pinmi bat pin banai kini ke scheme kham hashwa hakabana ko ngasoban ai kublei karpang phi ba ran ki jan lang ne na du ba rodi bei rang ba absa la song that i ba albat norum itu itawa na du matswa ya sa lang haju kasnong gadong po jiao ti ngasngo kani ka mat kabangi hab ya keren tasing kalong keberon kam hadu kata ngasui I ka jing keren bat ka jing tarwana kal yang umatir ramba karja lang askwa kam tho kum ni kadon ka kpier ka babun ki ding so ki bala ban sei
yo ding so phya bai na du pa pitang thum rai ka ai bakren du mentir ba kalong anda was dang man sei ki so bar ami ki so sle ai tenga sngopa kam don jimot chu kalong ko tar kom te haka jala bat ka jaj penre wu jongi sngoba you don't come from the grassroots level hablan krum ki kidan kisen jam baki su klasim yakane ka mat adu snem ar ka jar khnyo ter war dun khmat mata hejing jar jungi ban kersan yiki samla puli batrang ko du musim yi kita bentang sang yakan kam hadien kam benia su rai ngasngau ba lada ka sarkar hi kayi bat ka sudon kam ban penculur ban su penkup rendia anda lajan pois ka thong ngasngau ba kam don sumut kan men phai ke ti tolong ke igi daw tan rai bat balai ka jat ban reu ba ka jala jungi kamla ban sei yat ki samla ki wala ban pas yakan ka kerdan entah jan khat lai ka sausna te ba Albert kijing kres dang nakaliang jupi halor kini ke scheme but benrap kandiat halor ke ai begini ki anu ki reurang ba kena sedep ong mentan Kulisyon fi ba aren nak tapi aila tengah pangandan nak nika panel discussion rengkat mo I ba Rudi serudi ba laju trei ila don nak nika jilli kumjuru I ba lam ibadai liasi nong ikmat juki samla mo kablong ki lawai jong ka ri ba kajai ben riu habidi bat kani mo dak beburam ngasngo ban ong hot kani ke jingle jung chief minister ban le in ka scheme kalong ke it's very welcoming ila banong kawai baling ong kumta namar hakipor bambenswa kidon kum kini ki scheme henrei kata ka amount ka ba ai le se bat ka jing pelut ki khana khamtam ba village ba ka coaching kalong very minimal mo ti hangning I ba kum uwei ru balaju persang menswa ban lej bat abangi lej shabar khamtam mar kawi ki jing e ka dei hoy kum mangaru ngadon ni ki academy hangni ngi persang hi halijong ibor mo andai kawi ki jing e ka bang shem ha kani ka jela ka jongi ka dei kata ka environment mo kamdon na takda bun ki khenna ki mi na kani ka jela ka jongi ban lej shabar but pitip hi sisin ban lej shabar kambi tang ka bai coaching andai ka ba khamluk san ba ka dei ka bai bam ka bai sa kato ti kalong ke ilmut ki habban pelut mo ya ka financial expenditure ti khamtam ki don ki mo ki samla na ka jet bandri ku jongiru ki ba start ki ba shempang hendrei nagadaw jong ki jingbamla le si man kershan ni balik pha mo bandit nam sa ka coaching le si kisa kut no kimyo ban ni syakmat kumbaong iba Rudi mene ki badon kamon hendrei le si kimyo pat ya kata kalat le si nakadaw ku jing mo ka jing duk lani ka jing bam don lat bakin le ti kani kalong ke bas ngutenat hendrei nga su kerpat pat no long ba lada kalong hakata kurukom ba shwa balik ka coaching mo sementara lagi lapas ya ka prelims inshallah diki I 1 lakh kan don jingmut ba nomor 50,000 lada lej namta coaching ru khamtam kumsha Delhi kampat long ti lada kadai 1 lakh le si mo hadin filat ya ka prelims ka don jingmut kata mo nomor kabakongsan hi kadai before preparation kadai before preparation ti lada kiyo kum de jingerap kan long shisha ka igabasa makin dala like lai kilis tang ke interview kim don kam su ka kanu le si ka jinglut jingsep nrei kumbang ong hi ngas mo kalong ke ka kabangi ngas ngotenat hi nakale ka jonga mo kumba la don nakini ke jilli bat kalong ke jing plilat plenty nak benta ki khun samla bat kumba laban iba lamru kawai ke bangi don kamru ka dei halor ke grooming kamte ple si yo ngia keren sibit ya kata makani ru ka dei kawai ke badon kamtam kamdi tang kumba ong i serudi mene ba mo syapang kata ke monetary benefit ban groom ki khna ke jongi ru kumnu ban approach ya kini ke exam mo kata kan baru di to kata kasih sutu bahkan I mensim bahkan pencelur ya ki kena bakwa ban le ke exam UPSC henrei kawan raru ya kajing sunguk khyak bakongsan bakata kalong balai bahab ban up hadu bakin tapas ke prelims bling haban up hadu ban tapas ke means ban yo ya kata ka pisa ni haban bling haban da pin shisha hadu kata tit kumboi ong I ba Andrew ba Albert sorry nadu bas dang hin makidon khina katu kat ni ki batrang shisha ban appear kini ke exam tamar dan pisate kung piang ka coaching kamri ka ngarong ali all the way down south po Guntur Andhra Pradesh ben le ka ju hi ke exam kamri ka basuk kabaram ti in up hadu na pass prelims kan don jing mento yu baru di pi abang apuli ya kani ka scheme kan pet mo kidon an bo arbenta kawai ka di financial by kan ya kata kan kata ka santo haja tak silak kabar pat ba kwa ban yai ban kalong kani
objectives. The key objectives of the scheme are to motivate and support candidates from Meghalaya to prepare and qualify the UPSC Civil Services Examination. Okay? To motivate and support. Pi kadi dala kata kan ai san pau ka silak la de pi motivate kum no. Motivate la jo menta ngam kata kan don kam ni kata ba piong ba pi katuka mene pi ainu kesama pi bong ban habarep ndai di ban nadu trai ya kadi hapai ha bi kadi katuka kadi kata ki garu tom pi kasimpor kai pi menta kadi kata kan don kam to reduce economic burners pin reduce kumno nga menta ngala penlut na dong sadong ban prepare ban pin reduce ngala poi kata ka interview level menta pin reduce kat no tai san pu haja tai silak to improve representation to kata ka biang mo to promote a culture of excellence merit that's okay tangba kidai kini kita ban motivate ban support but to reduce economic burn kata don kam mele na do pasdang kata de mod grum de ban hajing so janga de ban kenja ka exercise ka de ban don ka ban sport ki talent tie na do school level na do ka class 10 na class 12 kata ka la ki syong bat ka ayu kan tan dei ban dong dala dep ayu mentan ong itai santu haja tai slak tengah so mentu jing slow juga kan. Bahkan pila bekam tip opi. Tip kan dikini kisamla mentah kidil ngalaban. Bakala mengabro kan. Tang bala dang ada menga kan deka age mentangan so it's not yang por le exam pi menchua pi haban ai ni ki pi le coaching don name kita ki pi tu ka por don mengi nga tu ka pong pek mo tu ka por tangi pek mo ngabalong nado college ngalalong aktif lupa mo ki debates ki extempore speech ki ay lalong active lupa mo ti nangalaj Delhi kadai ka por mai kendu po JNU kini ki kiwe pat ke pi kadai ka cross fertilization na of ideas pi long critical thinking ti pi suthu am tin de pi sngo baki khamlong khamnep maki pi persang banyanep lang bat ki ngar balai pi develop personality ti katu ka guru mi phim dei tang namenta ka banya tho ya ki examination kadai ka namenta ka interview personality ru pi ka confidence kan ya ka kaya lang kumta nama teng phile bha ka written ru da po interview pat phimla ban communicate confidently ru kata ru kamera pi ka grooming ka dong kami kita bro stage by stage ta kasimpor ka dia katuka por pat nga katuka por don bok tik mam tip syu kam don cuma tuka ayu ha katuka por jongi don ngasyu tip kumta kan baka don ka scheme na po home ministry tuka por baki ngayo ngali po raw study circle tuka por tip kadang don na menta pilai PS ko kadang don kadang ngai tuka por tu raw kan ni tulong direct ba raw but that it's not so much that coaching ke bajing pet jonga kan kalong bat kadai ka interaction yung hibi kiwe ti kadai ka to ka penlong fi ban pen nap fi kan penlong critical thinking ka analytical thinking pi question pi quantitative pi debate ha ka tu ka por jungi po bele mangi tang dei ka po tang ya kan ka por ka ya emergency tu ka por dia kan by debate ya kan ka kumu wes India leading kan let's po dictatorship kan let's po Indira Gandhi tu ka por di kidai tu ki por ya long debate makanya kata tengah melihat por yang firu lah don kita ki silam ajing hikai ya coaching ki don hata por balam kawan phasipi namar kajing ek bakongsan kalong ek tu ki samla ki batrang shisha ban yele ek ni ki examen re kim don ke pisana do basdang hatu kalong fair no bangi chu I din no eki kum ba kren langkong sngoba kanam don ta kajing fair namar ba nan supata ilang kot ifi nadu snem arja khanyo parungi simti ya ka penyalam ya ki isu ni iba kanika fir widuna pala maka nu ko jaj benreu ka jingkiu ba jing klan yu beru kam song tan tam bor met ka song bor jabiang ru jingya jukopor ti hai bor baret nadu ustu kisnem na liang ki isu ye sim ka rai na liang si kalong balai ngim persang ya kaban
Ajing rap ban kersan itu kisamla puli ban long jing long sem ki ba kam duna ga yuk kot. Bangen pa syakunu ma ga jaka bakin pentibet ade hakane ga pentang bat pengkre kini jakane ga exam. Tinggal persang ya keban yuk ban ya kendu bakin ki institution no po no ba lili ki baju penyak ikum kini ki silam ajing kai. Abang ile ngani ru ki maki ban set jing kali mi conduct hit entrance exam bat ngijit laingut natakabat sekeban kong bagi pak. Hajing sutu bagi siamba ka fees kam lagi besok. Ka he ba tangga fees kan poi ki lai saulak. Klet ka bai bam saulak. Sisna. Klet ya ka bai bam, klet jakasa, klet ka balet baiwan. Ti nyuma kunure dari pedang kejeng ya berjumut kat kot ya kan show ya penmi. Ki kasin kwan kong ya pak laingut. Kila persang ni ban atem ke exam handai kim sola poi ka thong hari mata kim wat kim poi ka thong ta UPSC handai argut do pedang jungki kila dan hakwai pak kasuki jongka sarkar jalai bula kara ke exam te ni so thu ba hangta ni sem ba la dai tu ki long yeng long sem ki bawan na ko yokot yo se ki kila na kersan lo jong ki kon yo se ki tu long yeng long sem kam duna yokot ki tebet ki sem pang ki pro ka jobe handai kaskut no tang nata. Namar kawai ke daw bangai I kalong ba hakajala jungi ngiduna bon gike ka sistem no. Tapi dem kikran no ka school no ki school level no sngo ba dot ade ka por ba ka sarkar hampar khat thamai ba nandu 8 9 10 tertel ka ade ban aspis ka gadai tang sop minute si singi hakasti ko no ban ait ki penja kelas ba kerpang lo kete benta. Te hantang so bola da pikwa ya ka ban mul ban osrong itu ki samla ban penkre ban pentebet ile ban long confident ile kakam ban yakun kaso nadu ka school web phela ban ditek ki kinu bat betam handai anda gila he la san ong telah poi biang sekeju ko penta ya keren belah terwa to kosong ada chop la stang bat pas tamjuk thong ngas no ba kalong step bay kalong le noi to ba albert hakajing sem jong pi ha ba yede bet ki samla phila deal ha ban ki hatu kata ka jingbam don pisa ka de ka dawba ka bakhang lat khang lengti ki ban yo arung sikini ki silam ai jing hikai namar nilai menjur lang hi baro ba ka dor kam de ka batat aga jing sem jonga hi ba habang pet no habiri bi khana samla ga jongi sem ba ka daw ko bokong san hi kam de than financially ka daw ko bokong san ka de ba bun ki khana samla ki jong hi ba ki ele yakini exam long ketuga bangi ong mo ketuga fokus te kajing lek mo hakani ka benta kam dadon than nga sem be kata namar ngai I don bun ki khna ki bawan na kam da ban pen create nam ta ka civil service e bun ki dandu de ki wei pat ki goals mo ki wan ru ban pen create yak SSC ru ki wan pen create yak bank ru mo kalong general be na ta ka di feedback ya kini ka mo hangni po jala jongi ru kini ki bun ki coaching ki badan ru ki focus like lang baro dan itip ya kini ki exam kibon coaching po jala Faiza, ti kata preparation kalong be kelum lang. Dan itip ya kani ka jaj ban pen kre ya kani exam. Kadon ka jing pen kre kalong hakawai pat ka rukom. Mo kumbang ya ban biang mene mo ngasi ong hi khna ru ba. Habagi wan ban pen kre eleri nam ta kani ke exam. Ngidi ban klet no ba ngan le syuatang ye ka prelims. Mo lani ngan le tang ka means mo. Pidi ban perkhat ba sisin ka sngi pin hab ban le ka interview. Tika tu kujing penkre ke jong pi ke di ban long bet ba pi tip ba sisin ka singan let ban penkre na dan interview pada bang penkre nganu penkre tang nam ta ka prelims long run bet ho long run bet kalau nomor baling ong fi kumta nomor don bun ki kena ke jong hadin bikila lat ka prelims nomor ba kim penkre lupa nam ta ka means nomor ki don stang arbana le banai tikim la ban poi chaka thong don wi kena mencoba wan coaching nga ula lat ia kana ka prelims su haban penkre ka means tang ba nomor ba kata ka preparation ka jong kolong bet tik bu penkre tang nam ta ka prelims tik optional room pat long ready nang ta saki ka general studies answer writing ru umpat long ready ti na ta ka daw kani ka kom penkre mo ka ta ba pelada kwa komen dia kani ti pi akajing so junga kan kani ka kom pengkre ka don arbenta mo biang kawai ka di intellectual kata ka bariban gerum nado dan kena ai ka critical thinking ka kwa ba ka sinusnat ban pule ban wat ban long inquisitive ban long tintate ban bania hak to ka por jong ili tim tip ti kini ki ai hab like wat library ti
kawai pak kalong tactical pak kalau banang kumno banjit subject kumno ban ka format ban suto ka structure kumno ti ban wat kot yarap kum taru kan Kita ki atlet kita. tactical kan kawai ka intellectual ka di ban kata ko bong mafi lada ini la along ka intellectual grooming kalau ada lupa nado ba yu kata kamu along ready lupa for prelims and mains also all the way to interview kata kawai Coba Albert kuan penkut. Ngayat yang saya kata mo kumbo ong i sarudi ru mentan long kata ka grooming ru ngasngo ba haka benta ka jongi habangi grooming ke samla ru idon kamlang ban pensutu langi kimiki kwati hayeng ngasam marteng teng kidon ki khna ki badon kidon ka mo kamon ban ile bi kini exam ni ban pass ni exam nei teng pat ki kimiki kwa ba pli la i unu khun janga pat yokam shi okam mo ab ban pendep ya kata ka civil service ti nomor bakila i beli 5 mile no da kono ti pindapet hi bunsin ngindapet kai gitu kiba mo kidon kiba pas ka olindia rang dan fipek kadon ka harista goel ukpa jongka ho de police commissioner henry motivate ya ka ai kata ka purpose mo haka support ya ka ti pindapet udan we ankur manugar uba like he uju snam arjar pusau ubon ka olindia rang wan khnai pui udai ba matla mo ndai kumno ba ka kemi ku jong ka motivate u mo ka kershan u tingas ngo ba ak jing pen kre jo ke samla mo ndai tang ban mo pen kre what hi tang hi kena samla I don kam ru ban pen ngo thu lang ka awareness mo e ki mi ki pa namar teng ki kena samla ki don e kaman nei teng da wan hi la nyum mi mei pa teng la thai ti ban puli ko ka jimu ju perkhat kam long shu mo tingas ngo ru teng ba hakaru kom pen kre mo ki kena ka jungi ta kadang ban biang kani ba ka support ning nasam ka don kamba ta kadang so ngi fi minek environment mo da ka di hiang asam kumbo ngi sarudi mene haba I don men sport delhi ketu ka bakile group discussion mo ki pendon kam ya kata critical thinking kani ka di ka pendon kam ba kam tam ka means exam mo ti hangi ni duna ya katu mo tingi don kam ban penselur ha kani ka benta tu kumbo ong iba lam mene ba kani kan wan ru ndi tang da fila sedang ban pen kre mo de fila nomor pindah pe bun siti ngi sini pen sedang ban pen kre ini exam nda like degree nda like master degree tindre kani ka don kam nado mo bagi dang kena ban guru miki kumnu ba kim ban kam kata critical thinking ki jok To baru di katukan lagi jila jong kari ke jong ki ai kini ki jing yarap kum ka Maharashtra, Tamil Nadu, Arunachal Pradesh, Manipur but ngakwa ban concentrate tang ki jila ka than chite lamini pindapet Hindringut na Manipur kila poisha kathong house nem Arhajar Arhosan Khandai house nem Arhajar Arhusau Katripura house nem Arhajar Arhosan Umdan Manu Manuru Arunachal Pradesh Iway house nem Arhajar Arhosan te like no na Manipur baka Arunachal Tripura klam dan Manu Manuru te katkum ki khubor ngi olum ngi layathu baka sarkar Tripura kala rai ban pinlut kum bak khindai klur tingka ban pha ya kum ba shis pangut ki samla Chan New Delhi leni sikwi paki jaka ban pule habaya de paki jing kre mo what happening kani jing pen lu kuma IP claim don kata ka jing seiso te kata ka CM inspire jangi hadu kan du kan pentikna ban wanra ya ki jing kala ban bini I kita ki result ya ki result baseiso kendai klor ngam kon tips pang katam kadai kita rukom ngan bala ban penmi fin pha his pa ngot kan da kla adon ni kato kan dia ban bi dalap kum kita ke skim fi mot pasha kam menta kino hi ba la damut shisha te de enta te di kadai kata hi ka rukom kan pin hap ban na do trahi ke long kan ni ban shuai mon de tri ri te tiga ngaso Tamulata shisha nampoirem supoira shashairu to malam kendai klur tingka ban pha ya kum bashis pangut ki samla police ki shilam ai jing kai klem da seiso Ni kata ka senjam na kaliang ka sakar nang tim na so kolong badai le se ka badai fi ang kolong badai to se se ke pat pois ka thong to kala ba sep be to le se sin ka sni khmi dinti kita spangot plan spangot di se kelong pois ka thong san mut na khachi spa ru ale ka we jing job te handai dangi phai pat sha ka we ka panta pat de janala phu da ong ri ka sarkar nang thi na jong ru palik bret ka taklur sino ba hi janala ki bu ka hi kai hajala le jong ale ka we pat ka ban yarap
haborok kiliang kan Kata ka point ko Ngeskwa ban ya shot yo ngaklet fi. Don ki ba nang ni namati ki ba prepare ya gani ka MCS civil service bora kwan kendo ay nga mo. Tingong kata ka ki prepare hanu rukam kan. Kiong hangi bon ki material ibuan na bar. Iwan na bar te kalong correspondence kum to kadon ki be check hangi ru tambah bon ki material ki bawan na Shabar na po Hyderabad na po Delhi or somewhere. Don ki jing penbet nang niya. Te hendoi la ramut sisyak ban gurum hi kata don kambet ban don bet. Dede hangi ru kanwan bet kenika mentali ten pikwa ban debate kwa do kenika video conference ka don kenika Zoom ka don kenika jat bekerja ka don nang ni ro lai mun le tang baka ka system di ban belap hai kan pila ban belap la don kata pisah kan ban invest kata kamot kum tu uni ba DP walang yang wong ba nang tanah mati kita ki best sanmut ki pa po Chennai wong tu ong ban mock exam tu kan Dapoi syata tang bania persang bat kita ke syata kim kuat. No. Perkat kim don confidence dia. Ka point bangamut banong kalong bakal ka grooming jongki kita ka rukom hikai jongki ka rukom penbet kambiang kai. Tingnan ko bang sa point jing I ba alam ni ba Albert namar ladang ila ban pen klan ye ki coaching centers hang ni ya khathan la jong nim don kam e ban pha I khna sabarte ban pule hatu kata kala ban dei ka way na ki lad one of the options at least man pen klan ya ki local training centers hang nim dan kam man pha sabaru man tangi don ke ALS to ka jong phi sakan no ar lai tili e bang la tip mangaru ti hatu ni dan wan ra shu ya kum kita ki coaching centers hang ni kan khamyarap mo Ngana Ipi. Ya, okay. Kawai ho ladang ngila ban fokus ki coaching center sang niru. Mar kawai pi bun ki khna jongiru teng kendalet kum sipo dali eru. Long kimla te ban adjust bat environment ru. By the time they adjust with that environment teng ka kapur kala akut no. Teng ka course kali dang ru bna ni shisnam mo. Di hindrai ladaki don hang ni kawai kata ka wat kamariang ru le si kalong pleasant mo kidon bun ki bala le chati ki ong teng ngimla ban krekot namar beli kasit pala ngila melin ya kene ke environment mo ti ladangi focus pat hang ni ngasngo kan hot kan yarap ru bat sakawai ru ngasngo ba la kata ka jing focus ki lada ki kena kidon hang ni si kindala dep one coaching kidon hiyeng ki kimi ki paru kidon si mo ban page ya ki ban page hatu ki krekot em ki yu mo namar teng dalit Shabar mo pindapet hi ngamiswang kan ma wang sa ele jong Shabar sa thiru teng ngandong ifi kamtam mo dan da ka ba burom mo teng du kina samlai jong balit chati tang ban enjoy ro mo Ninta po siya taro. Ti ndri da don hang ni mo ki mik pa le si kila ban pej bahaya ki kila ban motivate ki kila ban bun kapor le si ka baja ka ban peluk kapor ka shet bam shet eru kala alat kata mo bun kapur kila ayo man pen create ya kini ke exam ko jongki ne kumbang ong himeneru nga mo ka tabang habban create pat mo nalor kini ka jinghi kai bang ai ke environment ru mo kumbo pi ong mentan I sarudi ong ba la pha ek ti kena mo ban nang ni shati ting la de fi pet pat hayeng sam teng de ngimju kham encourage ti ka to bangin ya keren ngin ya don kata ka group discussion dali teng wat ki colleges ru ki jaka mo wat ki school eru ngimju kham ayu teng finda page finda kan ma por ngidang red ru teng wat habangi kili kimi paru kimi pa ki ong skap jar nai ayu ti katul na le sinadu nai yang happen encourage kani khnang ba kinda poise baru kelong mo kila ban express ya opinion I jong ki khnang kan build ka self confidence jong ki Hangawai ke sini ngadon ngala mat arsil ai sil adon ngini panel discussion chpangani kadon go panel discussion bang kidon langut ki serving IAS officer nang ni kidon lang bat nga ti ngile Hangawai college kipun bet Hangawai college tengah nga sedang ngong pi dan kat ni kumba ngaslai lai spa ti ngong manu na pedeng jong pi ki balong bakwa asya ban yu wei ramdan dia ngada lengo ana kunum taket Ang nagswaban suto kan kaya isa ki balong terang ba niyo wait munan bayang menuru ngadal ang balay kan
kata kau bangam la ban sutu pi la ban kam sutu api te pi baya taking ya deal ba kana sam la mo kan dan bayang mana ru Tinggal suppose lagi kita kita buat kuat berderap kena balbert. Yo to the fear ni pui hedin ngeling Ingin suppose hadin. Okay. Ngaku ang klisya i balam. Lading shumut dur ya kajing long jingman mo shubu lada kaktin khasi bat garu la syai. Ngin pendrung na kasya ka kernet ka bapra ka each schedule. Hadin kata kamu ki kena ki jungi kila ban ai kini ka examen kaktin la jong. Hatu katakan pensuk yaki don kata benefit advantage. Taruh kelas pendai ke daw. UPSC Taruh lah ban ong ba ni keren seketin kasi kalong kum identity ba kini itu ya ka jolong No coba ini najak ni syam mudur. la kari shumud dor. Handrai hi hajik sotu jonga ban ong ba ngi rit ngen tang ba ketin kasi kamburung knet ke pra kata kam dai ko kam dai mar ki bon ki iki kom pen kre nam tar ne exam tinga soban ong shutu ko ngalit ko ke school ki kena song class 4 class 5 ki dan ki mi ki pa ki no hikai kadan gawe ke cengya kan ulang ban yak interact wi kena school nga klijing kli kena school ong la he la sai ko along you dan ong ko along pilot ko along pilot ko along pastor dan ko along engineer ko along scientist ko along officer IAS ter kai ma ko ban ong ki mi ki pa ko porong ba phap di tek ki kon la jong ayu trang no dang ret Orang teng pi ke sai long kumni tang lapas kelas 12 om bet kil doktor injury put tang kumta. Hari teng lang petengin jubor ya ke ai bo khona don interest bot nempois ko tang. Te hang ta ba kam ong bo ki pi hang ta ka jing jing ke trelang kaban sedang dula rempe. Nya ban sei kum kini. Mot na do kum ong kalbat na kimi pa ki don ko bentak bakrau ko ru bakrau yang bangen pensulur man pe ku khun jong ka khun jong ka don jing tebet hakanu kaliang tadang ngila ban le kum tang smoba nikmi linti bat ngim artatin hiru ba nges nang yesai kita ki officer ang ba naga jala jumi naga por Ba Albert katu kan hut ki ryo shampang ki ajimut ba kata ka local curriculum jangi kampen kre bhai ki samla puli nak benta banyak kun ya kini ka examen hatu kata kade ke jing shabat lada kade ke jing sha kunu ngilam tin bet jaka local curriculum mot kumno whatever we teach in school, a local curriculum, a board, MOS, CBSE, CSE. Lihat si kata kalau pandai kawin kita dapat kumbang tip himenta kila ilek ban penlong ya ka curriculum jongi hang ni in line with NCRT, which is a very good move. Kadai hi kata nomor teng fin dapat na don ki school mo hang ni wat asilong ru kiba ya di kini ki central board. Di fin dapat hibun ki central board ki haba ki don test ru ki ai kita jingkeli ke belong out of the long kabam don ti hang tu hapo ka text ti teng ki haban apply hi daladi to kum kini ki mo ki badon hakini ki central board ki jat jingkeli ke kom frame ya ka curriculum kumbang ila eban sia ban kata kaya rap gi kena bakin perkhat daladi kin don ko tuka mo critical thinking ke bangi ong ti kila develop pulpai kata ka attitude ti nakiru bandon kata ka analysis kumbang i hakini ka mains exam it's all about analysis mo kumnu ba fin analyze kuno ko topic kumnu ban fin connect mo with different aspects mundai tangka let's say shpanga Indian economy but let's say the social impact lani mo ti ladaki kena ke jongi kiyo hi yakani karukom mo perkhat nadu na school kanyarap shibun shisha mo but kumba fi lad fi page kum ki CBSE boards ru ka pher kata kurukom tho mar mostly ke ba ki tho ru kolong point wise Tifin dapat haba yedai baka civil service exam ru mo ho ngila ban tip shibun sapang ko ka topic hendrai ngidon kampat banto within that word limit tikatu ka bangi ipat ka bayadon bat in central board kanirap shibun mo ban concise lani ya kata ka de ase ka points ka baki hidon within that word limit katu kanirap kumba fila lada fikan mau ya hakapo ko ka film 12 film mo katu hungtung i tu benta ba upha tho sapang ladi tangba within that word limit kasyam jing ba namari bamlin tila dangila amlin ya kini nadu na school definitely kan yarap shibun sisha digi kena ke jongi bakin long well prepared na kamda kini ke exam ti ibaru di dhanni akwan klifi ke jala jongi ka long shibenta jong ka join Assam Meghalaya cadre yang mentahi bat bun kinong ilam san pertik la kedo baka por kala biang ini bingin don no la ka jong ka cadre cek sing so swing lo kata
Pekno ngatarai kumbakalong mentakan, ngatarai in practice kalalong hi more or less nakada namar ba kiba pinpet naka jingshim kumtakan ki shibba hi ki blaktri megalia ki promote ki tu hi kalalong. So in practice is more or less kalalong kumta hi mo. Ti balai ba kim kwa ban separate pat ngatarai Ashtarai mga kain ba kiduna officers ti Meghalaya. Duna officers pa Meghalaya. Step. Pi kawai ka pindapat ha Delhi kain. Ha Delhi menta kito chubo menta kito khamlong careers mo. Ki kwa abay bantray ha Delhi ro. Namar ba ki bon kilat kilanti da kumway kini kitay mo. Ti kim kwa ban sa tang po state. Ki kwa ban iyo. Ti kini pinpet ki badon advantage kani di kini ki big state. So ti ka jingdon ngatai one of the reason kan ka jingdon kani ka join kada kalong ban bakan long kawai ti kandon kata kala kita ki bakwa man le amta kan. So tangba professionally pat ti it doesn't make much of a difference to me professionally. So kalong menta menta shubo la dalong officer ma pi di ban serve kaya service at the end of the day menta kaya delivery kay menta ubabuan balang menta ka kalong menta pilong DC hapo East Khasi Hills kumno that person delivers as an officer. That's what you look forward to fi come the day kataka baong ba kataka join kada na kay kata tang ba sulong ba lara pakhat ya kata identity ba bandan lagajong lara Tripura kadon lagajong lara Manipur kadon lagajong kada why not Meghalaya. That also is another argument kan. Oh ito. Balam ka education cell ka Khasi students union ka Krishan kung pila ang rumene yaki kena pi le kini ki examen kini scholarship unta terten. Pila banyak tu kambanya kalau kunu ki kena kila ban yashim benta kunu pen conduct pen long kita ki examen by bam. Lu kan kambanya yaki nopek jongi. Hika jing pelong senjam haki isu kasyam kene kelong hadin ba ngialet ban ya kendu yakiti pisdam ajing ka sport nomba dari manam lai banjar kerteng kata kaslem ru kide ki bala khampau tingi pen snow yakene ka jing angnut ba jing trang na kaliang so haki isu tikilong bala koloi banjarap tingi ong langi spuk langi bu ko wei ka caka hikai nomba shlong sotu ka jing siwin hikai kot bos sati hairu maki ka kalong baram min hikai ru apan biang lot dong tiki ong ikloi pengen priang kena pijit ma pi tong balong ba pan kondok pat yak entrance exam ban jedo de maki kwa set de jingkeli nanti pan korek kunta tiki ban sakmat laingut misa sim yaki tiki Kendak nanti na Delhi. ni pelong na dong ba sulong tong balong Sulong center ni. jingkeli kolong pen kre maki ba korek ki don ki expert de Kanungot ki apia. kapskrim nangkong ki don ko ba aspa ngut Aspa ngot. ba yasim menta tingi sim laingut Jet laingot. ti kila apa isa Kentairu. dalang kentairu ti kali kasin ba arong ya sim sanmut arngut di bekerjaan na kaliang ki isu arngut di bekerjaan na kaliang ka North East Student Organization ti kita rochisnem ti ka kurs ti kila adap ti ti kana pengkrek isu ti kita ki benta ki ba ni pengkrek bat ya ka ka ngisutran tau apa isa ting sutu ba kejinglot ko bon te kamdei ke bosok tangkal fees kan poi lai saulak sejakasa sekabam sekalek kawan te hentang as ong balada jana kidan jaka shlem aji kai babet babiang nomba solong kaya rap sibun sa dalong semnuru kimi paila ban kerjaan dari hangdik snong lajong pati sabar kamdei ke bosok pan pulut te hangning sa ong ba ladangi trang hukum ke jala pan perkiu ya kede pentang ngut ihap ban sedang kita kislam per ngalet man kini sepo arun sal ngapet kibona ki caka sing hikai ngakali ki stu no restaurant nang thi ong ba kani ka de sinjam maka sarkar pansulur ka access sik tu ki wat briefmet ki ba panya tu caka silam ka komen ka access ajarap teng tu long ka jing tre system ong ba kam smut mar tapi periang bun sino so ndai ka jing persang ka sin ka so ba Tegi kemil nanti ke sarkar terai kan seperkat teman ni sekhmat laka tunda jemut ke bakoi paskorban sei syai teki terai termeluk kum ki
rembak besar keban syakri ya ke jala hibarok we. Ba Albert ni pakin dia ci kena mar ting ting imla bancu ngin kuno sa tanya ke sarkar ngimla bancu kuno ba ngim don pisa ting ting kena ki jongi ngi kwa tanya ta ka jingstuk ban mi na kata comfort zone bengi don ru ngim kwa shu kum ngal adon chideli la khat san snem da pi on ka coaching center hapo north campus ne south campus che ik ta kena ki ja bubble lai ta kena par ka wei ka badon hapo ka jingmu jing perkhat joki ka long ba ka ni ke examine ka long ka ba apalat ting ngim persang ruhi kamut pe opimne ngin prepare tamba nginum yakun ya ka UPSC ngin yakun no ki state exam khamsuk kumno ngila ban pen kala ya kata ka mindset jong ki kena Ika kawai kaba bunsin ki kena te ki don kampan keli le dia mo aba ki kwa ban le ya kini ki exam balai de balai the why part ni ong mo nomor sisin baki tip ka tu ka jing keli ki jong ki ka scam lada ki du men simru kin don dia ta ka men sim menteri stom kumba iba rudi meni ong ba aba don hakani ka bentang ni ban syakri mo ban syakri nam ta ki pat ba ban syakri nam ta kri ba ka jam dia bangi don kum kata ka jing tumu ka jing im ko jongi ladangi don ladangi syuken habangi pen kre ngi don kitu ki jingdu men sim ngi don teng ke jing sngo thai ti kini kin long kita ki benta ki ban I men sim ngi mo pat sakawiru nga ka ik bangi i hang ni bun ki khana ka jongi ru haba ki le kin ki exam bun sin kata ka jingi le ka ditang bang sngo khan te ba ngai le ya kini ho ya kini ki exam mo ndai ka tu ban don shisha kata bangan tre shitom bangan mo ngan yele ka bala kam dan ti bat sakawiru finda page hi ngasngo bateng teng ngim sim advantage ti ya ka igba ka sarkar ka ai ya ka igba mo kariti sanchar jo kari india ka ai kumeta finda page ki khasi gi jungi ha poka schedule track mo tingi bun ki benefits mo ki dekhar di general category gi dan tak saw attempts bangi pat gi dan unlimited number of attempts teng teng ki hak kini ki general ki hak ban sim ngim don kam ban sim tingi jingi ki travel su kan life punyo snem life punyo ni unlimited Life punyo ti finda page menta ya kani ka kani teng teng ka pelong sting no ekite ma teng teng si keli moi khana don ki ba yung nga fi yele exam fila krekot kyong em ni shu like na kam da experience ti barabor ka sulong be tang nam ta ki experience kam don kata ka real thursday kum bangi ong bang ni kwa shisha ban le ekani ban shakri mo ban wanra kata ke jingkala nomor kam tam kani kadai ka wei benta ka civil service kadai ka wei benta le se kabala ban I mean CM mo ya bun ki bidan ma kani kadai ko gala nanti bangila ban syakri gila ban wanra ka jingkala mo hakim lang sa lang mo ti nata ka daw nga shemba teng ki khana ka jongi manamar baki duna kata ka jing ka to ko jingmut te baleng ko banili kini exam teng ki randin no ro mo ti teng poino banili no de kini ki wi exam ro mo tingas ko lada ki khana ka jungi ki don kata ka jing sha jing mut shisha ba mo bat ka jing kata ka determination ka motivation bali ki kwa ban le exam na try kan yarap shibun shisha ki ban ile persha wa ki ki jing sngo ki jong kiro Pidang don ayun nak kwa wi kwa ban ajumut ko itu ta ang sham ki pe mo menta nak jing skap ang ni kan ngaru nga kham su thu te kan ni ka ground realities ko bakalong menta na paling ma phiru ba Albert ru try kumno shisha na kalyang yung pilong pisu thu te ground level ka kai ga jindon kam pipila persyang kita dala dia da ki SU la persyang ban le ngomta piru pidon la coaching pimla bang aga ni proposal sha government kinja proposal sha government in writing sha kan an sukni tin nga thrai kut ki issue la ngi issue ajmut ngi sarkar ngasoba tempat long fit ban sencar ka jala tegila ade kamera ki bani ki ai kita ki ada jong department education department ka don kimi ki ai te ki loophole ba jigduna aka kum ka jala ka don kidon ki ofsar ng ba ki lut hot na kaliang jo ki issue le khen zaman ka por ngi jupat so hari teng dapat snow ong ba teng kim sngap de ki ong le ki makran sai kan ka point gini ka pentaru ngi jukran ong balik kim le homework from the grassroots level ke sarkar maka ka jinglong jaman ke education na celajungi iba ka system ka sedang man collapse ba alberto pi ajing mun nem ki khana bakin prepare shwa ya ka state exam hadin kata se prepare but
ya ke UPSC kum no la ban lem ta kan kam pensuk ya ki kindian bunsin hi yiki kena hi nganda yu ngashe ong yiki hi namat finupet syllabus wise kam don than ka jinge pair mo hapring ka civil service mo UPSC but ka MPSC ru hot melta ha kini ka system ka bathma ki ba kidang shu introduce mod ka optional kam don shu mo tin ri finupet hi more or less namar finupet hi optional non show apo MPSC kini MPSC ha ka MCS ti finupet hi ka basic nilaban ong kata ka subject lain ka benta ka bangi haban pun kre ba nam technique exam ka general studies nam ti more or less ka area mo jong ka general studies sapo nam da UPSC MPSC ru more or less it is almost the same mo tagadaw lada ngasi pensluru ikena ngong haba pipin kre lang ya ka mo suken kidon ki cuba kwa pan le tang ka MCS ngong le pin kre ni beli film le lang ya ku UPSC ru namar haba pipin kre ka jing pin kre ka jong pi jing kre kot ru kalok sim areas ru mo ti ngasi pensluru ki di but kata ke jing ong hi ba ban pen kre ngasi ong bet yaki ban pen kre for UPSC nomor in the end no when in that process also kat bakidang ile ban pen kre ya ka UPSC ru kan wat ka MCS ru kala kavanang hoi ha ka MCS more of le sigin ki general knowledge ki bay day bat ka state ke jong e ki tu giran extra e henry le fi pet hi ka to ko benta ka ba kong santam ka ba ki hapan pen kre ba de ke general studies kalong ka janlang kumju ka janlang kumju ti haka jing don ki no hi kai pat ni ya phas ka UPSC to ngam kren tang ya ka prelims ni kren ya ka mains kin dia ki subjects kum ka ethics public administration anthropology gidang duna kita ki no hi kai apo kejela ka jung kadon ethics pura idang ethics idang ethics ti lading kumno ki khna kin pas ladang im doni ki no hi kai bani kai kita ki subject hang ni apo kejela ka jungi dingi pen mi kita ki coaching center kan mato ayo tagadaw long hakini kalyang ru nam kata kumba phila ong phi ba ron kadi ko isha ka jing e again ba ngimdon ki subject experts let's see but kamdi tang kata ru teng fi bunsin kawai ka bangalap mensuar mo abang dang sedang ni kini coaching ru kadai teng ada shim di ki parlok let's see ki ba hikai po ki college so di kiya ka sim system ko makiya ka BA lani ka BSc lani ki hikai kuntu ba hikai ki hikai lang hang ni mo di ka pher long ka kani ka long la ka jong mo marteng teng ba pipen kre shuken su anuk sai pi kum ka Indian economy shuken menta kini ki ba hikai wahi no hikai ba shim ni ka subject Indian economy po coaching uya tik kum ba ya na po degree ti teng ha degree ki don da ka step by step ngila nong lani mo ke benta ti enre ngapat abang kre ya ka Indian economy abang puli ki kuat kubuat ki don ki konsep ki bangala haban tip lupa mo tagadaw ki topics ladangi sedang ha ka coaching ki pher bangi sedang shu ada ki wei om kumba sedang hapo ki college e tinga shemba teng kani ko gi jing e ruba ho ni khot teng dig no hikai ki ba hikai ki colleges e ki ba ki subject expert ang tu enre number by ki la jong pat kimle e ki exam ti katuka balong practical nai ka kimla ban ai ti haki kena ka jong ti takadaw nga kwa ba lemba ka ni ka platform ko jong phiru ban mo ban kerpat le si ye kitu ki ban juile ini ki exam mo tada ki tre ban wan chakmat mo ban longkum ki no hi kai ru khanang ba katuk experience ka baki ki la ya lengba mo kan yarap shu ye ki khna mo ke le si ho la de maki ki khlam lai ndai katu pat ka baki ki la ya lengba ki la ban share lang ye ki ni ki la ban ai men sim lang ni ki wei ru balam u swapnil tembe u officer IAS jong ka batch R1000 khatsan u laong baki samna na ka jila ki duna ya kata ka confidence Barhaba kim don kata confidence kalau ka jar ki ban pass ya kani ka exam kam tam ya ka UPSC but u banjur ba ladangi don ya kata confidence kemudian ngila ban pass kani exam klam don kam ban let ki coaching centers ke bi man ang kata ti ban bil ka confident jong ubreu na ka breu don kam bet na do dang rati mapan slor su mantanga su ong da itu ki lala ban sedang kin ka kus long kemong dong kong bala ka tang so personet ka si singi specific utana ka kam ban bil confidence kana janadu ki pas plus 12 adu degree kala kanu su kala bil ka confidence ki maka cingol ban pan slur ba pen scam kalong ko kongsan hadu ka tanga pet ngasai pet kini ki ba pas kini ka ipise man kani ngapet ba karkom kren karkom long karkom present maki kudu gijupa iba katu kam dai ba dak su mul bo strong ki mar tu la na dong red club pon wador ta kom ba khnam ri poi tu ka state ban ya khoni ka exam maki ka long well prepare na bro gilia
Te baru di kejikili ke bakadu syabang yosno ki jingkren pinkut hakat kapori utrai la yosno nakini ki arngut ki riurang bah ni ko yosno na pi namar ka kapor jong pi compare pa kapor kejuk mentah la compare ban prepare kini ki exam kapor ka biang tam ya ki kena nadu kapor yu ki ban sedang ban prepare kini ki exam ka kum ki jing suthu jong pi Naru langrit hi dewan encourage ya ki nga menta shubu ki kselo jong dai nga persang ban kindon interest ban snap news ban tip nada kadon kani ka Iran war kumno ka kta yangi menta ka kiudor ka petrol ka kiudor ka diesel kiudor ka marbam mardi ka kta yangi te haba kta yangi hakno lukom menta ki flight so bon ba cancel te kumta nga kwa bakin keli tia naru langrit bro ka ikena kata it's tambah silong interconnected kamta kan ki kilong ka advantage chungki pa kilong baki don bat nga pat long la ka jong na super khat skawe mo nakran ya kata kan menta pindakran menta nga pi mena kani ka tu ka education report jung state Meghalaya andai ngar Meghalaya kalong lowest education it's very sad mo to ketuka jong report babala commission babu the government hila panmi tidon na preng jongi menta persang manle ai tidon ki village kini ki school nong kenong panpet patto i menta kidon shubu broadly kan divide kini ki school shubu English medium school kidon advantage la ka jong kiwan ki yang kham yo kham kot kham biang kham bit ka grooming hayeng ka pher te menta ka ai ka jing kali pa kini ki badon chinong kendong ka phi persang na kata kada ande ka badon kam bahai kata namar ki babon ke de hangta i challenge menta daya katakin menta ban ong ban menta ki watangi kini menta kawai ka ba ka challenge menta tip ka banga i mga kadi kini mobile ile atma pa kini ksio ki kwa ba je to ti tam punut po je to nga ong to ngaro ang pun ka mobile tang ka bon mga wat jing tip kai na develop kai nga wat jing tip kai nga improve ya ban hikai ki ban kam mobile ban wat jing tip kata kan ndai tamu chu le ka na keren social media na keren kata don sakwe ka panel discussion balai mana kan ni badai phanga social media ya kata ro ya keren ya kata tapi nong kumno ni ka nga teng king bayang nga khali sing teng nga shulong lalong tuksio yang ong koi ski keren ndai bai keren ayu kan ako ski ti kahit ho ka para jugo ko ang bau lashna video tu shna video ti ki view keleng kan ti ngaku aban penta video ti ang ni tre peni ti khadu khadwa nga khro ayu peni ngapai tang mat salai fo sakan dum dan tang ang balai me bakilong so short kan wang hana you know we Gen Z hana we have low attention span ti ngoma what is my generation wang na you a dinosaur long nga persang ka kagagap te fi takatanga nga pelut po rawat ki mo nga persang ban ta kan dia nga dapat khan ng menta kini ki school sinong gandang ni bapli da dena takadaw ba persang gumni kan baong ba kini badon talent bapli badon ka sport bala man le kini ban le akatay kin shu yarap kumita ti ba baro khoy mla te ban tang man kataka banyo kita kilat kunti ban develop kita main ti hata rukom pe so tabang nginup man katakhli shu i ba Rudi ti yang tong yasam no ki jingkran penkut ngan sedang shoni i ba Albert ni sia tu tetes i ba Rudi la dalong ba ren ngasukwa ban ajimut menen mar kila kili ba lammo sipang to ka kredit aga ba pra la dengila ban bu ka tin nasu kani rap aku kaliang ru namar finda pet i kiri kumba ka ki husna marjas fo don wi sha faizal ubalait mo all India rank ula but uni ulat naga subject urdu udin po Jammu and Kashmir so obviously but ngitip hi in the end ka bakadu hi ndatho manuban kadek ki khasi jongi ti mo ti kanyarap ti habai dei bat ka mo concluding statement ngasngoban ong ba mo ni hab hi ban mo habadi ban accredit ngin haban accredit si sarkar kabla shim ni senjam ban yarap mo ban motivate ti kumang ong menepat lada nga kwa ajing mot lada habang yarap pat lada ngila ban le shwa daga screening proper screening identify ya ki nuki khna mar ngila ekran na do menne
Marteng-teng isu ai kum tu kanum long ida le proper screening ida don ki let's say written test nang tang idon segi interview daladep katupat ngi ba kini ki kena ki long ki don dia kata ka mo kejimbut banile kini exam nang tang in sala banirap ki kumanga ban biang mene kejingerap kan bhashibun ladang ila banirap ki shwa ba kini le kini ka coaching namar kani kan long very very meaningful namar lada kila dep ka kila pass ke exam mo kam da dan jing muthan nei lada shwa banile ekni exam ki yo ka jingrap kanong sya ka jingkur khu na ka banta jang ki ba ka jingkur khu ya ke unang salah ka jang Kulisibun Pak Albert, Pak Lam. Ngasoban ong gumni ski para samla ki ba hakleng junika ribi ik jungi. Pele jumut bu yu katong. Atrai kita ki jing tanju ke challenges kan wan me ke jingem. Andai we kut jumut bat ngi plej be yak tang yak wi ka thong athrai kamdon ji e ngi ban job lada Ronaldo Messi unile kai bat football bat cricket bat basketball thrai unampau lab ngi long ma gi kersublut je bro ki rai fokus be yak wi ka thong yak i ka sap kerbang blei lo ai kum ki samla jong jaj beriu nganam up ba ngi sasai kita ki IS, IPS, tat anda baka ketien kasi kelarung khanet dopra. Hadin kat nosnam, rekon posnam kesarung ketang tiap mendai. Angin bu kacilan kejongi. Mengingim nginam randien bat ngi kot niang bat kiwi bat bijaj meriu ba ngimduna ka kubor perkhat, ngimduna ka bor jebing. Bat ngi scam ba ditang katong ba jengkot jumut. Bat ngi itu ba ka sarkar jala kan penbahai ka sistem ka puli putih po ka jala berkuai ya ke belak ban sei. Ia teki samlah kiba sempang hok bat kiba ban kenjo sini katong kan longru ka jingkar khu ya ka jala ber ko wai Kulisibun Pak Lam, baru di. Artli nga kwa ban ong mo. Kawai gani ka scheme CM Inspire. Kasulong baik ani ban yai ban da kimut strang shisha ban motivate ban support sedang nado tenrai. Kumengi belai kelan la ya ban na bro laingut mengi bro. Lu mende kata kawai. Kebaar pat ya ki kena samla ki ba trang ya kan ya. Ki develop critical thinking but kawai ka bala nang du menta kadai ka habit ban pulekot. Pulekot means the enjoyment to read. Pi ngana do dang school ngala pule War and Peace by Leo Tolstoy. So kalau ngumta kai pi kadi kata taste of reading belum kamba to read. To Kulisibun nakaliang ka jonga katba ya kajing thu jong ka CM Inspire la pinwandur ban pinjem ya ka jingkit bakhya ha kaliang ka pisa tingka na benta kitu ki ba angnut bat ban pinti kena ba ki kertong ki batbit kin omsha khanglat no ha ki jing e ha kaliang kayo ka kot ka basa menta kalong ban pej la kani ka scheme ka ai jing kershan bala bu rinti jong ka sarkar kan pinbet bat yarap shishan em banwan ra jing kelah ba phai sha ka jing nang hiar ha ka jing mikmat lani ka jing yo benta jong ki kertong trairi sha ka Indian Administrative Service dia mentang nget kapor kala dei ya kitu ki samla ki ba angnut ban ya khunya ka UPSC na ka jela bakin pindon kam hok ya kum kini ki scheme sarkar da ka ba pinya so lang ya ki ha ka jing pen khre jong ki ban kintiu ya ka jing le bha jong ka Meghalaya ha ka bakut hi ka sarkar haringkat ka jing kular menteri rangba ka ya beteng ban kershan ya ki samla ki bathrang ban ya khun ya ka examen UPSC ha ka jing ya lenti jong ki ban yarap ha ka ban pinle jingmut ya ka thong jong ki Saya sin pat ngai kublei ya baro kiriu shengphang bakinong isim beta jongi meta ke episode iba Rudy Warjri iba Lambok Starwell Marngar iba Albert Nongrum pan ngai kublei kerpang pi kinong pe ki jongi hadung ni kendo pat hakwe ke episode kublei sibon